Kinongelam ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM kila rakhe ka sngi penne Mariang World Environment Day ha ka shitarik jeleu hasnong rong masek nong po parish ka bahab ha ka zone 6 Shuaban thong ki thning ding ha ka ni ka sngi lapan long da ka jingelang hikai batai bat panshai pat ba halor ka jing koridor ki ding ki set ha ki saudong saukun jong ki yeng baki breu ki shong ki sa kumjuru ki dieng kilong ki badan kam bat ki bakordor bandan saudong ka shnong ka thau uba sumarlang kharsati range forest officer ulalong ukongsan ban ajing hikaya ka jing thmu jong ka ni kasngi penne maryang bat ka jing dan kam jong ubreu ha ka jing em jong u ya ka jing dan ki dieng ki sit ki phlang ki kan bat ki so ki pai hadin ka jing alang penshai pat ba lapan but sada ka jing thung dieng saudong jong ka ni ka jaka Kiriu khmat ki balawan ban shimbenta ha kane kajing rakhi sngi penne maryang kilong Reverend Padar Bensar Kharsati Director Social Services Center Shillong Archdiocese balakot sngoba Reverend Padar Edmund Kharsanteu uba Sumarlang Kharsati Range Forest Officer ba Alvin Kharkongor President Samla Cherli Secretary bat ki record ka SACYM ki Samla na ka zone 6 bat ki khana school na gane gashnong Ya i bakit orang carain i belong i chairman dan i host jong connect program kabamenta i Father Bensar Kharsati nangta i Father Edmund Kharsantiu nangta i sister bat baru ki nongkit kam jong ka SACYM ki bala penlong ya connect program ya ki long kumi ki long pa di kun samla bat ya hiru ki het ki barit Dalong kalaway jong kari bat kita kendriu. Gayang hangne nakaliang jong ka Forest and Environment Department bat ngapen pau ya ka songu ka bakraw bat nyai kublay ba pilakot yang ubreu ba rit uba mo sakri barit ka kam Forest Department ban wan ban pasyat jimut ya fi kendiat sefang kamarang. So ka bedingkong nimla ban len ya sisa ba ide ban aingu ya ublay. Mo ide banaigo yo ble baul ai hangi ya kana kamaryang ya ka bangi im ni sa bat ya ka ba ide ban le e nam ka jong ka te hakanang por ngasu sheme na kala ban ai ku ble re phi ka environment week ka bakmen bat ka basuk yang ilang baro nama arkum ka department ngi rakhe ya ka environment week menta usnem bat ku bangi tip ba hakajing rakhe jongi ya ka teo maryang Lane yang kata ka Environment Day ka United Nations Environmental Program kaburu ya kathem manla usnem ka sajburu ya kathem bat kathem jong ka Environment Day menta usnem kalong land restoration desertification and drought resilience kabamut ba kathem kalong bang inile ka bala ban penbahapat ya kijaka kibala senlen nantang inyadai yo baka caka cengi ka kala risiam bat kajing terkhong apa dah iyo Dia dekat sini untuk. Gini beban Ano nang nisidang to to flex pa di ba tong iba siya nang tay. Wala ka flex eh. Baba. Sa ganito lang. Ta.
kan. Ay, sini lah sista. Tungkan. Oh, so sini mo. Sana rin. Sini mo. Sini mo. Sir, tungkan tayo eh.